bor kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka bakhamskem, khamstet, khamklan, batbaduna bam umpnya. If you're having a good time, say, oh yeah! Ladies and gentlemen, welcome to the greatest show on earth. We got some of the most amazing dancers from around the world tonight. Kisamla jangka West Khasi Hills District, hapok Kshatri jangka Sur, Kinang West, Kependram Jor ke Jingle jangki Pulen, Persya ikut jangka MCTODA, bad ikinong Shnong, jangka Shnong Moring Keneng. Klaim dah kenshu wat ikin teh bagi kolong kena. Haga gerwa ko bor bag la pelat cikilat petai ko bor, kilo ong bagani ke Jingle dan bor Persya, ya ke Jingle ki berjai-jai, kalong Persya ikriti sensyar pat ba, kilo ong ru bagi Pulen. Haga jing shisha, kidi ben pet ya ke bahag kemiat, ban penyat bet ya renti ya ki aan ki kanun, hendak ki kelalong kum kinong thau jing kulmar. Bat keno lani pharap bat kem ye kinong yakhi. Kum gesur kinong west kidawa ya ka sarkar bakade bentuk lar wood bat ban aino ya ke jing dawa jong ke MCTADO nama bakalong ke basyongnya. Katala da ka sarkar kadai hok ka sarkar jong ki pat ba no shoshnong ke jelame gelaya. Klependram juru ya ki karkhana doi belat ki bele try kri klem da buram shu iki try ri try mulok. To hagabai bat ka ne ka issue jong ka MC to da nagaliang jongi ki samla jong ka West Khasi District haga kerteng jong ka sur ginong West ipun ya ka jing sukhia hadu kata hagabai dei bat ka jingle tomet jong ki bor pulit persya iki dikhot jong ka MC to da haga ji sisa kani ka association ka yakhi da kalanti ka ba jai katkum ka hok jong kariti sensar paiba hapo ka constitution jong kari India handrai habagi paipat ya kar komle jong ki bor pulit ha ka baide baga jeki jong ki kalong ka jingle jindei lade ka jingle tomet hadu kata kamsem ladon kanu katkum ka jiktip ku jongi ba kini ki dikhot jong ka MC to da ki layele persya ki bor sarkar da kita ki kam bean ki bolong persya ka an handrai haba ki khi daglanti kabadai ki khi daglanti ka an balai pat ka sarkar ka le dusmon ki hadu gane ka jinge khi jongki haga jisa kim sem lapan ya ka baneng handrai ki dawa ya ka hok ka ba ki dei banyo kata ka dei ka kamai ka kaji ka sarkar ka jupen slur ya ki khon samla jong ka jelam Meghalaya hi Brokwe bakin persang banieng lagi jong dikijat te henrei ya kini kidkhot jong kajat benreo ka bakila tresitom met berbensim kim khenshu ya ka met ka yong kim khenshu ya ka khriat ka thangan bukup terter ha ka bala ka si joki henrei ladagi dawapat ya la ka jong ka hok ka pan up pat da ki an beper ban perngat persya ya kinoelam jong kane ka association nagalian jongi ka sur jongi no west ngima banchu sangap habang yoi ye kitu ki video clips haga ba kumno kidi ki bor pulet kilale bahe kila thau jing kulmar hangte hapo sunong maurung kaneng haga por ba kidi khot jong ka MC to da ki penlong ya kane ka jingeki ba jai ngiyo sngau lungba kijingkran jong sodar sunong jong kate sunong maurung kaneng hagaba kumno ki pulet ki rong klam ga jiktip jo gasnong kumno ki ne ki pulet ki thau jing kulmar hi klam ga jiktip jo gasnong kalong ga ei ba ngimla on pediang haga ne kari sensar paipa kalong ga ei ba ngisngau si adu kata banyo sngau hanaba marsen berngem uta u he kita ki he jong kate company china dobilat ante po Jainti Hill District kumta hiru sakem ki khot jong kajat benrio kane kolong ka ei ka ba ngisngo ngeu hadu kata ban perkhat ya ka jing peteng jong sarkar naga por ban ai jingeda ya kini ki barjala ya kini
ki wei pat ki breu ki bangi khot ki mender ki bon le business hang ni hapo gari ki jongi ha ka jing sisa ka sarkar kadai jongi upai ba da upai ba bat nak banta upai ba handre ngi pet ya kadai sarkar ko menta imat ngila du jing sania ha ka ba kam dei su ka sarkar jong upai ba jela Meghalaya da upai ba jela Meghalaya bat nak banta ki pai ba no sunong jong ka jela Meghalaya handre imat kalalong kum ka sarkar ka ba la penlong da manu nak banta juno nak banta ban aji mentoi yano namar balai bon ki jingja ki bala jujia na kapor hagni ki snam ki banai ki bala letno niu i kat no gajing sha le tomat jong ki pardo prasnam jungi hagni ki thain border kentup nu du langpi ter badang menen kajingjia hangte hapo lapanga hagaba ki bor sipai ki bor pulit jong ka jela Meghalaya kim syam lanut banlet penibor persa ya ka jingsha thombor jong ki trai muluk hagi nongwei sisni henry ki nut pat ban le bahe ki nut pat ban le pen pawbor pat hangni apo pedeng sor lesing la bonong hapo gari kasi jentia jongi ngiwi ki jingja bun ki jingja na por bangim la asu banje kawai na pedeng ki jingja badang sipang kadai ki jingsha paniap jong iwei hebret ang pe pos nong renca bat kalong ke ai basusi bangin te bahadu banta kata ke report postmortem ngiklam pat yo bon ki jingbha ki jingmet ki ba ki kum ki bor jong an ki ba deban pet ya ka ba kamet kum bala kan tho da sodar jong sunong moru kaneng ha ka ba de ki kam sni bu bonjat kantup yu drugs kantup ya ka to ka them kantup ya ka jingsha paniap klep kantup ya ka jingsha thang ki yeng ki sem ka yeng mane te pok sunong moru kaneng henre ki bor jong ka an imat ki le bom patiao kile bom perwa ya ki ai kam ki ba dehok banle ki ba dehok ban penibor bat ki ba dehok ban trisitom ndre haba ya ki pat ki trai muluk nak banta ka bhagamet jong ki jaj ban riu trai pat imat kale bom patiau bat ka pen pawbor penban persa eki na kata hukum ka sur jong binong west ngisu ban penramjur ya ki ne ki borkhoi bat bangi kwa ban penpau bangi ai ya ka jinge trilang ka pura ya ka seng MC tu da bahkan yakun persa nak banta ban penio e ko hok jungki nak le jungi so binong westru gidawa yang sarkar bahkan de ban aino ya ka jing dawa jongki nak banta ka jing mentoi jong pebun balang upai ba jong ka jela Meghalaya lengba kan ne ka jing jia menta kasni lesingi kwa ban ai ya kata ka mat puson nak banta berkhoi ki pai ba jong ka jela Meghalaya ki trai muluk ukun kasi khara ba imat kalong ka ai ba ngi tieng ngi isir banwan kum kine ki hapo gari ki jongi hangni apo west khasel district ru kalong ka ai bangi habban perkhat ba lada jia ba kino ki company ki banabar kinwan ban sengkam sengjam hangni apo purusam joko west khasel district balai namar balada long kum balong menta kamdei su ka jingmentoi lani ka jing yolong jungi trai muluk unrei kadai ka jing tim ye longdien lada kalong kum ha kane kurkom kumbal jia hangtai hapo Jainti Hill district bakine ki menderi kine ki barjala ki le bahe ki le trai ki le bat ki yuroi ya ka hok jong ki trai mulok te lengba kane khruo ngisu bat ai ya ka jing kersan bapura sa ka sang MC doda bakan yakun na ka banta ki jingmentoi jong ki paiba nongbelas ngi hapo upudusam jong ka jela Meghalaya te ha ka jo ko po na ka yang jungi ka so jungi nong west ni sngau ban pau ka di ka po ba we na ki nong elam jong ka MC to da ude record jong ka so jungi nong west te ni kum ka so jungi nong west ni kitbok ya u kum nong elam u bla sakem ha ki police yang ba jong ka board jong ka sarkar ba indon ha ka met ka pokoi ba kya ba ha ka jo ko por na kalian jungi ka sur jungi nong west ni dawai ka sarkar ba kandai ban pelat no tu nong elam but aba ki pelat ru kindai ban bu ki kendon an ki bala man kta hadin jong kanika jingdawa jong kanika association but ru na kalian jungi kum ka sur jungi nong west nginang ai ki jing
kersan bopura ya kenika MC Toda ba kanang ya chakmat bat ni kepat ru lani gidawa ya ka sarkar ba kadai ban penkloy no ya kijing dawa jong kenika asosiun kenang ba ekonomi biang kijing huri hura nani chakmat lada ka sarkar kamnom snap imat kelak dei kepur baki pai ba kin haban perkat arsin ya ka sarkar lani ekonomi ikmat padai maki imat belong ki ding sanjo lani kinong le ban ben ki pai ba jong ka bri nyu trap lani ka jalahi bro wi te kata ka dei ki jingkwa ka jumi kum ka so jong kinong wes Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. We are the cartoon heroes. Coming from Bounty Land. Oh my love, I know you want my candy man, and oh my love, your word is my command. Jones, calling back to Jones, back to Jones, wake up now. Wake up now. If you're having a good time, say